Paralok, kumba ka ktien ka ong, ka jingïatylli ka long ka bor. Te ngi ïohi haba ngi phai sha la ka jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep, ngi ïohi ïa kata ka jingthrang bad ka jingangnud ka jong ki paidbah ïa kata ka jingïatylli. Namar ba ki sngewthuh ba dei lyngba ka jingïatylli, ba dei tang ka bor jong ka jingïatylli kaba lah ban wanrah ïa kata ka jingsuk bad ka jingshngaiñ ha ka pateng kaban sa wan jong ka ri bad ka jaitbynriew. Hynrei kaba sngewsih ka long ba ïa kane ka kyntien ri bad ka jaitbynriew la pyndonkam bakla da ki katto katne ngut ki kynhun seng bhalang lane ki political party ki bym don satia ïa kata ka jingthrang bad ka jingangnud ban ai ïa kata ka jingshakri ïa ki paidbah na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Hynrei ki la shu pynlong ïa kane tang kum kata ka take off field lane kata ka jaka kiew lane kata ka jaka hiar jong ki aeroplane lane kum ka airport. Te kum ki paidbah, lada ngi thrang bad lada ngi angnud shisha ïa kata ka jingshngaiñ bad kata ka jingïatylli jong ka jaitbynriew, ka la dei ka por ïa ngi ba ngin da pynshong nongrim bha bin pa bin ïa ki kyntien jong ki nongïalam, jong ki nongïalam seng bhalang, jong ki nongïalam political party. Namar dei tang lyngba da ki ktien kiba mih na ka shyntur jong ki ngi sngewthuh ïa ka dohnud bad ïa kata ka jingthrang jong ki, la ki angnud shisha ne em ban ai ka jingshakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Kumba ka ktien ka jong U Blei ruh ka ong ba ïa ka dohnud ka jong u briew lah ban sngewthuh na ki ktien kiba mih na ka shyntur ka jong u. Hynrei naduh ba ka party VPP ka la mih pyrthei, ngim shym la ïohi ïa kata ka jingïatylli, hynrei ngi ïohi pynban ïa kata ka jingïapait, ka jingïapra, ka jingïapher jingmut ha ki shnong, ha ki thaw, hapdeng ki para paidbah. Kane baroh ka dei namar ka jingbuaid politics ka bym lah shuh ban pynshong nongrim ïa kaba dei bad ka bym dei, lane ïa kaba bha bad ïa kaba sniew. Hynrei la shu pynkit lut ïa kiei kiei ha ka kyrteng jong ka ri bad ka jaitbynriew. Jingkren ka jong u Bah Ardent bad ka VPP haba ki khot bad haba ki kren shaphang kata ka jingïatylli, nga lah ban ong ba kane ka jingkhot bad ka jingkren jong ki ïa kata ka jingïatylli ka dei tang ka buit ban buhrieh ïa kata ka jingmut bad ka jingthmu jong ki ban pharia ïa ka jaitbynriew. Balei nga ong kumne? Namar ngi la ïohi ha kine ki snem kiba la dep, u Bah Ardent na kawei ka party sha kawei ka party u ju kynthih. Hynrei mynta u la seng ïa kane ka Voice of the People Party, u khot ïa ki paidbah sha kata ka jingïatylli. Hynrei kaei kaba nga kwah ban ong, lada u Bah Ardent u thrang bad u kwah shisha ïa ka jingangnud ban pynïatylli ïa ka jaitbynriew, u la dei ban dissolve noh, u la dei ban pynduh noh, u la dei ban khliap lama noh ïa ka VPP, bad dei ban leit ïasnoh beit tang ha kawei ka political party riewlum, ïa kaba la seng da uwei u nongïalam uba ka ri bad ka jaitbynriew ngi ïeit bad ngi burom bha, kata ka dei u Ma Ïew Pengstone. Bad kata ka party ka dei ka party HSPDP. Namar ngi ïohi kane ka party ka dei ka party kaba biang lut ki nongrim na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ka dei ka party kaba la rim bad nga lah ban ong ka long kum ka kmie jong ki political party riewlum. Te lada ki political party kiba kwah ïa kata ka jingïatylli, kiba kwah ïa kata ka jingïatreilang na ka bynta ka jingbit ka jingbiang ka jong u paidbah ka Bri u Hynñiewtrep, ki dei ban leit ïasnoh bad ka HSPDP. Namar ngi ïohi ba kane ka party kam dei ka party kaba shet kylla ïa u paidbah, hynrei ki dei ki paidbah kiba shet kylla ïa kane ka party. Te nga ïeit ha phi, phin pynshong nongrim, phin pyrkhat bha ïa ki jingkren ki jong ki nongïalam, khnang ba ngin ym ngop bad ngin ym babe ha ki sngi bad ki por kiban sa wan. Khublei shibun.